Ka Longkmie ka balapan bana bakan Shong Ïakhih hanong ba Shillong Hakhmat ka Secretariat haka arpsau triu jemang arjar psau kum kadak ban penbor ya ka sarkar jela bakadai ban snapan bahano mardor ya ka surok na nongpo umdan cha sunapur ka balas new shabab palat menta da kisnam kanom la ban sedang ya ka Ïakhih jongka namar ka Jingbam yo Jingbit na gibor penya district ka East Khasi Hills district. Kani ka Longkmie ka badai ka nong shong shnong na maulong umdan kadai ka bala ithu kerteng kum ka kong bindas im hadian bagala dep ban penbanai ka Ïakhih kala dep ban buru da ka jingtho ha ka office deputy commissioner ka East Khasi Hills Shillong ha ka khatnyo tri ujemmang arja arpusau ban pan Jingbit halor ketika rai ka bakala shim henry na ka Jingbam yo kanu ka jubab kani ka Longkmie kala 1 poi ha Shillong ha ka arpulai tri ujemmang arja arpusau ban pan Jingtip la ka yo Jingbit ne em Nrei ka Sham bakam don lat lenti yaka ban Ïakhih halor ka jing ka baka Sham bat kumjo ki hajar ngot ki pajba ki ba pendon kam ya ketika surak habakran sigilat patai kubor den ka jingwan ya kendo jongka yo DC ka kong bindas im kala ong baka Khlem yo ka Jingbit ban Shong Shah Thngan Henry kala pentip bana kalyang DC ula kentu ya ka ban lej ya kendo yo chief engineer ka PWD roads namar baya ka skim ban snapan bhai ketika surak ladap ban mang Nalor kata kalau ongru bayamenta kan pensange swai ka Jingsha Thngan jongka namar ka Jingdon ka model code of conduct na ka pentip pat balada ka PWD kamla pan pensai halor ban snapan bahano ketika surak na kalyang jongka kan hab ban Shong Shah Thngan kumba ka dap ban rai Khlem yo ya ka permission na ka benta ban shim ya ka tukarai ban wan Shah Thngan hang Hakhmat jong ka Secretariat hinre ngayo ka city ka ba na kalyang jong DC kila ong yanga bakila proses ya kan ka skim jong teu surong dan nong po sonapur kila pha yanga ha kan ka city na ka benta belek mi apo PWD hang te hanong po ngan sa lek lashai na ka benta kan ngan lek budin tip kala ya ni em kan ka kila proses ni em ya kan ka skim na ka benta teu surong dena kalian jonga ngapen tip syapi ki pajba ginong kesyan jonga kibala Thmu ya ka banwan senran lem ya ka jingwan Shah Thngan jonga hang ni Hakhmat Secretariat la syai kasni ka badai arpsau taring ngapen tip syapi bala syai ngan nomum wan Shah Thngan hang ni kadang don kan ka model code of conduct dengan dang yasya bat nginda to ngindang yai am ondala yo ya ka resol MP hadin ka sautarik lada ngi Khlem yo ka jing pensyai ka babnia anak po Ophis PWD ka Jingwan Shah Thngan jonga kan nang ya Hakhmat hadian jong ka resol MP kata ka de jing pentip jonga syabaro ki nong Krisyan jonga lembat ki pajba hi baro ko Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya